di ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sani jana kimat bukongsan jo ka khubor. Pelat ke North Eastern Council di ka pisa ka bapalat khat lai klur tengka na ka bentaban kerja miki projek penroi hakil leng ke jala Meghalaya. Penong ke sarkar Meghalaya da ka jing tok kit ke bekerpang halor ki jing keno penjak lia mariang ki karkhana bernihan. Om day bandan ni ban sinaja ka mani belai haki kerpong jo ki office sarkar ong MLA ke BJP ha Meghalaya uba EL hek. Bat la sya Khasi on penkut ke himanong klau ia ka jing rakhi dap sans pa snem jongka kabalan ni si snem linter. Ki kubor ki babnya. Ka North Eastern Council kala pelat ia ka pisah ka bakhat lai point san pra klur tengka ha ubnai jimang bat jilio arajar apun riu na ka bentaban ai jing kerja ni ki projek penroi ki ba pentrei ha keleng ke jala Meghalaya ha kaliang ka kot ka khia ha ka puli puthi ha ki la penyeso ha ki kamwat benya na ka benta ka renewable energy bat ki jing te jing sina ban kentiu ya ka jing penne ekilariti ki kat tu kani ki sinjam trikam ki bakam kongsan ki kentup ya ka 1.5 Tesla MRI system hatura civil hospital ka jing ai jing kerja ni ki jing te ha Shillong Polytechnic ka jing kentiu ka roi kaman jong kilat penne lariti ban kentiu kedan ni ka yudu bat ha ki jing let jurip ya ki hydroelectric project ka RC kalala ru ban pendek pura ya ke jing sinapan bahaya ke surok Shillong Umroi Airport bat kala pelat pisaru khat pra point kendai lai klur tengka syaki agency jong kathan ki bekentup iki school ba ki technical institute ki NGO ki society bat kiwe na ka benta ban la kenti kathan stela mingi ki bor penya jo ke NEC ki laong ba ka jaka ngan ong biang ka tu ki bor penya jo ka NEC ki la ong ba ka jing bei tengka jo ka NEC ka pen scam chu ya ka thong jo ka NEC ba ka kular ri ka jala Meghalaya ha ka roi ka man ba de kilat kan tiu ha baro ki liang u menteri ka tnak ka koi ka khia jo ka sarkar Meghalaya u ba wailat miki shla nin ka singi lo ong ba ka sarkar Meghalaya ka ap ya ki jing sem jo ka knun tok ket jo ka sarkar ka ba penlong ya ka jing toket halo ki jing keno ki bede ba ka jing penjaklia ki karkhana ya ka leer ba ka mariang ha bernihan bat ka jing ta ka kot ka khia jong ki pat ba nong snong jo ka than da ki jing pang ki ba ta ka jing ring mensim uba selau la kentu ki pat ba bakin wan ra ki jing ujor ki jong ki ba da ka jing tho ha ka jaka ban shuye jubab tang ha ka social media uba selau la kubur halo ke jing jaklia jong kamariang ha bernihan kabalayat menta labun bun snam bat ulong ba katu ka ni teli ki karkhana ki lahap khang no nakadaw ba ki penkhen ki kindon jong ka anya da mariang susu menteri ulong ba ka Meghalaya State Pollution Control Board kalanang penklan susu ya ki jing pet ngor leng ba ki sen jam trikam ki babun jan bat da ka balet jurip testa man la kateng ulong ba ki karkhana yo ya ka jing ai jing bet ban trikam tang hadien bakila penbiang bat kunjo lut ya baro ki kendon ki bala bo bat la le ru ya badan kam ya ki ba penkhen ya ki tiki kendon u menteri kabinet jong sarkar Meghalaya u balong ru we ni kinang elam ki barang ba jong seng National People's Party u TD Shira ula kantat halor ka khubor shu antat ka ba on sa syong that nyo nakakam san perthai da ka ba ula ong ba udan jing chu ban ye khon ni election MLA house nam arajar pra la da ka kot ka khya jong u ka ai la de u te nong thau an u bala ne islam ha ka kam san pe thai u ba mi khmat ko mu MLA jong ka re subel para ula ong ba ki khubor ki ba mi ki ba ong ba on am ye khon election shu ki long ki bam dan nong rim bat la ban rap da ka ba ong ba yamanta dan da weipat uban mi bujli ka jaka jong u ban betengi ki thong jong u ha ka kam san pe thai kani ko khubor ka wan chapi na ka Akashvani Shillong na ka Akashvani Shillong mentangi ni betengi ki khubor ki bidang sa u MLA ko BJP ha Meghalaya u balong ru we ni kinang elam san pe thai ba khamsan u ba EL hek Khasi balang jo ka yo ula ong ba ki officer kar kim de bandan ya kanu nu ka jaka mani blai
uba hek ula keren ni kani sisi hadian ba ka seng samla puli ka Khasi Students Union kalalik khang tala ya ko ke jingtei bala kenno ba ka de ke jakamani ble jo kanem Hindu hapo ki kerpong jong ka office CBI Shillong haba keren ni kilat patai kubor uba hek ulong ba omdei bantei ni bu ya kanu nu ka jakale niam haki kerpong ni ki ying office jong ka sarkar jela ni jong sarkar pedeng bat ulong ba la don ki bakwa bandan ke jakamani blei kila ban le kumta halayeng baki syong kisa laban pen kenal baka ki SU Shillong mi ngi circle kala le ban khang tala ye ketika temple haki kerpong joko office CBI bat kal ai poru isite yo ki bor penia joko CBI ban pen prano e ketika jingtei hadien ba ke jingelang ka baki le kendu ki he officer joko CBI halor ketika mat kam sempoi sakarai kahima nong klau kan pinkut no e kejing rakhi babaro isisnem lentar ya kan ku snem ko basan spa jongka ha ka khanyu teri u banai nai tung mata usnem ka bahap ru ah kalung ku singyap jong klawat ye le la luit utirat sing siem ha bakren ha ka dudarsen u menteri kahima nong klau u Dr. Bulletin nong ulong ba ya kahima nong klau la seng ha usnem khat san spa arpusau da u syajers imli hakaba nakajing sedang batang pratli kisnong kalakla long kahima khat sau pra badan nam hadien ba sa khat sau tli kisnong kle peni solang u Dr. Bolnas ula ong ba u tirat sing u balang usiem basipau jo kahima ula IT la kajing em paniada yela ki brio persya ye sarkar pareng bat ula yai ne halakanong rem tat hadu ba ula sya ring mrau kahima nong klau kala teiru ye ki jingtei punsa kan mau bat la ai kerteng ru ye ki jaka pulie da ka kerteng utirat sing ban punsa nam ye utei uriu krau jong kahima kawai gelong kemi ya kabala kenu sya dung tari ha ubriu bakai desi para kala klat no ketika jingja kala ja kasnong pendan sao ka bajingai kumbasi kilometer siteng nama korwat ha southwest Khasi district ha kasi ba ar menta katayo ya ketika long kumi ka bala klat no latip kerteng kum ka sniti wa lang san produce nem karta ka balong ka kumi jong ki ringut ki kun ki pilet ki thu ba kaya yok kubor na civil hospital mau korwat halor ka jingwan ra ka wi ka brio ka bala mensau ka bala klat lepa bat la sem ba ki don ka tu ka ni kidak sa dung tari ka mek ka jongka la register mo ka duma ha ka section iwei not lai iwei jongka an bharatiya nyaya sanhita hadien bala yo ka ejhar FIR na usket rishnong jongka penden sao kipulit lelet jurep ha ka jaka bala ja ka tigijingja bat kila penlong kajing twet yo bri u bakno dang ti u bala phet grad klem lap dien bat kajing toket kadang ya chaprang Kalimpong State Youth Basketball Championship arjar apun riu kala long hanong po nen kasngi ha ka ba nyo kunhun na kisenrang ba nyo kunhun na kikintai ki banakilang kajala Meghalaya kilawan bani simenta ya ketika lempung kebala penlong daka District Basketball Association daka jingitrelang baka Meghalaya Basketball Association la penlong hakimadan nilaka juga School Alpha English Higher Secondary School bat St. Paul's Higher Secondary School UMLA juga nong po oba meral bonds im ula play ketika lempung ilaka basketball nin kesni ha ka jingidan rakat lang jong kidukot ka Meghalaya Basketball Association bat kiriu i ya ka jingilaka basketball ha ka jingilaka ka basdang ka School St. Anthony's na Shillong kala penlim ya ka Riboy District Basketball Association da sanpo kundai la sanpo basket kinong penia jong ketika lempung ilaka basketball kila ong ba ka thong jong ketika championship kalong ban kentiu ke jingilaka basketball bat ha ka jong por kan play lat ru ya kinong ilaka ki betben ba kinang kiu da ka ba ye kendu ha ki jingi kun ki ba kham seneng ha ka state level Katu ni ke kubor lakut ke berawan sepina ke Akashvani Shillong ha ke por prabajing ini sopat baka Delhi station na ke bentaki kubor ki banwan naka